Ka Khasi Student Union ka la phah ka khubor kaba shai ba kan ym map ïa kino kino kiba long sngi samkhmut ha ka jingshah pynïaid jongno ri jongno ban pyrshang ban khanglad ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit ha ka jylla Meghalaya. Ïa kane u Bah Lambok Starwell Marngar, President ka KSU, u la pynpaw ha ka jingmaham haba kren ha ka jingïalang plie ïa u mot shirniang ba thymmai jong u Woh Kiang Nangbah ha pyrshah jong ka Civil Hospital Shillong ha ka sngi nyngkong. Shuh shuh u la ong ba dang shen ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla Meghalaya ka la mynjur ïa ka resolution ban dawa pyntreikam ïa ka ILP na ka sorkar pdeng bad kane ka dei ka sienjam kaba nyngkong. U ong ruh ba ka KSU ka la kren shai ba kin ym shong thait ban ïakren ïa kane ka mat bad tang mih u snem thymmai kin sdang ïa ka jingïakhih haduh ban pynurlong ïa ka ILP ban ïada ïa ka jingwan rung kyrthep ki mynder na ki pawiar sha ka jylla Meghalaya. Ba KSU ka rakhe ïa kane ka sngi. Hynrei nga ngeit ba uwei pa uwei u dkhot jong jaitbynriew un kubur ba mynta ka sngi ka dei jingpyrto jong ngi kum jaitbynriew ïa ki mat ki ba radbah jong u Woh Kiang Nangbah. Nga ngeit skhem ka jingkut jong une u samla rangbah jong ka jaitbynriew ha Trai Phasi kam dei ka jingpyndem. Hynrei ka dei ka dak ka shin ka ai bai mynsiem ïa ka pateng ba mynta ruh ba ngin nang lah ban ïaleh ïa shibun bah ki kam kiba dei dur bad ka imlang sahlang khamtam ïa kino kino ki bor ïa pyrshang ban pynjot pynpra ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ko ki para ri ki para dkhot, sa tang khyndiat sngi, nga lah ban ong sa tang shi sngi ngin sa kynjoh ïa uwei pat u snem ba thymmai. Hynrei lada ngi kyrtiang dien ïa ka jinglong jingman jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei ka dang shah tynjuh ha bun bah ki liang. Lada ngi kren ïa jinglong jingman bad lada ngi la kynjoh ïa 47 tylli ki snem ba ka la ïoh la jong ka jylla. Hynrei ngim dei ban klet ko ki para ri ba haduh mynta ngim shym la don ïa u pud u sam ba pura. Ngi la pynsngew na ka por sha ka por sha ka sorkar jylla ba ka dei ban shim khia halor kane ka mat. Ka jubab ba ngi ïoh ka long ka jingshah thombor, ka jingshah pynïap, ka jingshah phlei snam ki para ri ki para dkhot ha bynta ka pud bapher bapher. Nga sngew ban ong ka dei khyllipmat bad ka ïa ïa uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew u hap ban shim la ka jong ka jong ka jingkitkhlieh. Namar nga sngewthuh shai lada ngi iwei pa iwei ngi don la jong jingkitkhlieh, nga tharai ka jaitbynriew kan ïeng bad ka jaitbynriew kan im na kawei ka pateng sha kawei pat ka pateng. Ka dei pat ha ki lyngkor jong ki khun samla lyngba ka jingpyrsad mynsiem jong ki longkmie, lyngba ka jingai buit ai bor jong ki rangbah, ïa ngin lah ban ïeng sha madan thma hapdeng jingïakhun ba bun rukom. Tang shu mih u snem thymmai na ka liang jong KSU ryngkat bad ki seng bhalang ba ju don ha syndah jong ka seng, ngin ïaid shakhmat ka jingïakhih jong ngi haduh ngin urlong. Namar ngi hap ban sngewthuh shai kane ka jingdawa ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit kam dei ban sngewkha thymmai ba 2015. Ngi dei ban tip ko ki para ri kane ka dei jingdawa kaba la shong bad ka la mih la kha naduh ki snem 1987 ter ter. Hynrei na kawei ka sorkar sha kawei ka sorkar, kiba u paidbah jong ka jaitbynriew, u paidbah jong ka jylla u la pynkup ïa ka muhur kaba sngewsih ka long jynjar ban ïohi ki aiñ kanun ban ïada ka jaitbynriew skhem ban ban ka shuki bad kumne bad kumtai. Ngi im haba kum kata ka synshar khadar bad nga sngew ban ong ka dei pat ha ki sangti, ha ki tyrpeng jong ki dkhot jaitbynriew ban rai ban pyrkhat kaei kaban ngi dei ban leh nangne shakhmat. Hynrei nga buh tang kawei ka jingkylli ka long, lada ka sorkar India ka lah ban ai Inner Line Permit ïa ka jylla Manipur, balei kam lah ban ai ka jylla jong ngi? Lada ka sngew bad ka sngap bad ka kheiñ ba ngi dei shi bynta ki dkhot jong kata constitution jong ka ri India, ka sorkar India ka dei ban ai ngi ki aiñ kanun kumba ngi la thmu. Lada kam lah, kata ka paw shai ba ka ri India baroh kawei, kita kiba shong ba synshar hapoh nongbah Delhi, ki kwah ïa ngi ban khylli biang sa shisien pat ïa ki dulir jong ka jaitbynriew baroh kawei, lada ngi ban ïakhun da kano pat ka lynti. Nga ngeit skhem uwei pa uwei dkhot jong ka seng ryngkat ki dkhot jong ka jaitbynriew, ngi hap ban sngewthuh shai kaei ban pyrkhat nangne shakhmat. Hynrei tang kawei nga kwah ban ong, lada long ha kano kano ka bynta ruh, lada ngi pyrkhat ïa ka jingshah shitom, lada pyrkhat jinglan lade jong ki riewkhraw jong ka jaitbynriew, kynthup naduh Tirot Sing, u Kiang Nangbah, ba la kut ha ïingmyntih, ba la kut ha Trai Phasi. Hynrei nga kwah ban ong kane pateng mynta, lada ngi kut ha ïingmyntih, lada ngi hap ban phlei snam ha surok, Kam dei ka jingpynrem, ne kam dei ka jingpyndem, dei ka dei shi bynta ba ngi ïang triang ban ïakhun ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Lah ba ngi shah rem ha ka jingïakhun ba ngi ban dem tdong ha kino ki bor ba pyrshang ban pynjot ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ba kita ki genuine non-tribal ba shong ba sah hangne hapoh ka jylla jong ngi, ki la sdang ban ïasylla da kumne kumtai. Bad la ïoh jingtip ruh ki la don kiba mareh shapoh nongbah Delhi ban ong, nai ai Inner Line Permit ïa ka jylla Meghalaya. Ka kyrwoh kaba shai na liang jong ka seng ka long, naduh mynne nga dep kren, la phi sngewthuh, phi long mawjynthut ïa jingdawa jong ngi, ka aiñ kanun mih syndon na ka jylla baroh kawei, ngim donkam ïa ki. Ka seng kan ym bud dien bad kan ym la ailad da lei lei ïa ki lang ïong, la ki long na kano kano ka liang ruh. Namar kum ka jaitbynriew ngi im khlem kano kano ki aiñ kanun kiban ïada. Ngi don tang kawei ka ri, ngi don tang kawei ka khyndew, ngin ym don pat da kawei pat ka jaka ban khot nongshong shnong ïa ngi. Ngi im hangne bad ngi ïap hangne bad dei kamram jong ngi iwei pa iwei ba ngin pynthikna, ba ngin ym lah ban aiti ïa ka khyndew ka shyiap, ka synshar khadar sha ki nongwei. Nga kwah ban ong ka long, long aiñ khmat sorkar India, hynrei ngi bteng ban leh kino kino ki kam ki lah ban long beaiñ khmat sorkar India, hynrei ki long pat ki jingïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kyntang ïa wai ko ki para ri, ngi don bun ki seng niam, kur bad hima ka jaitbynriew dei tang kawei. Lyngba kane ka sngi ka jingïai pyrto jong ngi ïa u Boh Kiang Nangbah, ai ba ki kam jong ngi ki nang bud, ki jingjat ba radbah jong ngi. Hynrei ba khatduh ka long, long kiba la khreh, la ngi hap ban ïaid na ki lhuh, ngi hap ban thom ki khoruh khoram. Dei tang ki samla kiba skhem ka nongrim, khlem kyrtiang dien ïa ka jingshah woh kjat, khlem kyrtiang dien ïa ka jingshah beiñ bad shah khoh, hynrei ka thong ba khmat jong ngi ka long ngin ïeng rangbah triang ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Katba na ka liang Bah Samuel Jyrwa, Chairman KNESU, u la ong kumba ong u Woh Kiang Nangbah, hapoh 100 snem ka ri kan ïoh ïa ka jinglaitluid bad ngi la ïoh ïa ka jinglaitluid na ki dohlieh, hynrei mynta ngi la ïoh mad ïa ka jingsynshar donbor ki dohïong. Ka jingthmu jong ka sorkar India ka long kaba ma bad kaba shyrkhei bha mynta bad ka long pyrshah ïa ka jaitbynriew riewlum rit paid ha ka jylla ka thaiñ shatei lam ïa ngi. U Bah Samuel u la ong lada ngi kren laitluid, haei ngi laitluid bad ka sorkar India ka leh aïu ban ïada ïa ngi? Ka jingker khappud ka ri Bangladesh, hynrei ki rung katba mon ha ki khappud ki jylla North East, bad lada ym ïeng rangbah ban ïaleh ngin sa jah khlem. Kumba ong ba u thek ha u snem 1947, ka jaitbynriew jong ngi, ka jaitbynriew Hynñiewtrep, ka ïoh la ka jong ka jinglaitluid bad ka ri India ruh ha kata ka por ka ïoh ka jinglaitluid na ka jingsynshar jong ki dohlieh. Hynrei kaba sngewsih pat ka long ba ngi la ïoh ïa ka jinglaitluid na ka jingsynshar jong ki dohlieh. Hynrei naduh ba ngi ïoh ïa kata ka jinglaitluid na ka jingsynshar ki dohlieh, ngi ngat pat sa ka jingsynshar donbor jong ki dohïong. Balei nga ong shah synshar donbor? Khamtam ha kane ka por, khamtam ha kane ka khyllipmat ba ka jingthmu jong ka sorkar India ka long kaba ma bad kaba sniew haduh katta katta, pyrshah ïa ngi kum ka jaitbynriew bad pyrshah ïa ki jaitbynriew rit paid ha ka thaiñ shatei lam mihngi hi baroh kawei. Ka history kam bakla haba ka batai ba ka jaitbynriew jong ngi ynda ka la ïoh ïa ka jinglaitluid na ka jingsynshar jong ki phareng lane ki dohlieh, ka sorkar India ka kwah ban khot lang ïa ka ri Hynñiewtrep baroh kawei ban hap hapoh ka ri India. Ka khot ïa ki Syiem ban ïakren. Bad ki Syiem ki ong ngim lah ban rai ma ngi kumto kumto, hynrei hap ban khot da ka dorbar bah jong u paidbah ban ïarai, la ngin don sha India ne ngin don, ngin ïa pyrkhat da kumwei. Bad ki la ïasoi ruh kumba ngi tip baroh ïa kata ka standstill agreement kaba ai por ïa ki Syiem Khasi haduh 2 snem ba kin ai ka rai sha ka sorkar India. Hynrei tang hapoh 2 bnai ba la ïasoi ïa kata ka standstill agreement, ka sorkar India kam la ap shuh ba ka la shet shukor ïa kata ka jingïasoi, ba ka la phah da ki shipai shangne shapoh ka bri Hynñiewtrep ban pynap ïa ki Syiem, ban phah soi jubor ïa ki ïa kata ka instrument of accession, ïa kata ka dulir kaban pynlong ba ka bri Hynñiewtrep jong ngi baroh kawei kan ïasoh bad ka ri India. Kane dei ka jingshah thombor ka jong ngi ha ki sorkar dohïong naduh ba ngi ïoh ïa kata ka jinglaitluid. Ba dei halor kane ba ka bri Hynñiewtrep baroh kawei, ki samla na kawei ka por sha kawei pat ki hap ban ïamih ban ïaleh ban ïada ïa ka jinglong kyrpang na ka jinglong rit paid ka jong ngi, na ka jingthmu jong sorkar India ba bun jait ban pynlong ïa ngi kum ki rit paid ha la ka jong ka ri. Naduh ba ngi la ïoh ïa kata ka jinglaitluid, ki jingïaleh na kawei ka por sha kawei pat ki la mih. Naduh ka jingïaleh ban ïoh la ka jong ka jylla, naduh ka jingïaleh ban pynthikna ba ngi ki dang long ki trai ri trai muluk hangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep ha ki snem 1979. Ha ki snem 1987 hap don ki jingïamih ki jingïaleh ban pynthikna ba ngi dang long trai ha la khyndew ka shyiap. Ha ki snem 1990 ter ter hap mih ki jingïaleh jong ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep ban pynthikna ba ka Bri Hynñiewtrep bad ka jaitbynriew jong ngi ka dang long trai ha la khyndew ka shyiap, ka dang long trai ha la ka jong ka ri bad ngim pat long ki rit paid ha la jong ka ri. Lada ïakren ïa ka jinglaitluid kum ka jaitbynriew, haei ngi la laitluid? Lada hap mih ki jingïaleh paidbah na kawei ka por sha kawei pat. Bad ka sorkar India, aïu ka la leh ha kito ki por? Lada ka kheiñ ïa ngi ba ngi dei kita ki nong India, aïu ka la leh ban ïada ïa ngi? Lada ngi peit ïa u khappud jong ka thaiñ India shatai shapoh sepngi, ka jingker kaba shyrkhei haduh katta katta ïa ka khappud bad ka Pakistan. Lada ngi ïakheiñ ïa ka jingker u khappud shane shapoh mihngi bad ka Bangladesh, ki paidbah na Bangladesh ki rung kat kat ba mon haduh ba ka jylla Tripura ka la long ka jylla ba ki trai ri trai muluk ki la kylla ki rit paid. U Woh Kiang Nangbah u ai mynsiem haduh katta katta ïa ngi ba ka jingïaleh jong u la jop. Bad ma u dei tang u riew paidbah kum ma nga kum ma phi, um wan na kano kano ka longïing jong ki syiem lane kiba khraw kiba tri. Bad ka dei halor kane ba ngi kum ki paidbah ngi ïoh mynsiem haduh katta katta na u Woh Kiang Nangbah. Lada u Woh Kiang Nangbah u lah ban mih ban ïaleh bad ban aiti la ka jong ka jingim, balei ngi kum ka jaitbynriew Hynñiewtrep, ki dei ki jaitbynriew kaba ka snam jong u Syiem Tirot Sing, ka snam jong u Kiang Nangbah ka tuid ha ngi iwei pa iwei, balei ngi ruh ngim lah ban mih ban ïaleh ban pynthikna ba ki longdien ki mandien jong ngi kin don kata ka lawei kaba shngaiñ, ka lawei ba don ka jingkyrmen? Ka sorkar phareng ka la phiah ïa ngi ha kiba bun ki liang. Mynta ka sorkar India ki phew snem ka la phiah ïa ngi. Bad mynta kane haba ka ïohi ba ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei ka ïatylli, ka la wanrah ïa kine ki kyndon ban phiah ïa ngi kum ka thaiñ shatei lam mihngi hi baroh kawei. Hynrei na ka liang jong ngi long, hooid, ngi donkam ïa ki jingïada namar ngi dei ki rit paid. Hynrei ha kajuh ka por ruh ngin ym lah ban shah ba ka thaiñ shatei lam mihngi hi baroh kawei kan shah phiah na kawei ka por sha kawei pat. Kum ka jaitbynriew rit paid jong ka thaiñ shatei lam mihngi hap ban ïeng tylli kawei ban ïaleh pyrshah ïa kane ka aiñ, ka aiñ Act Jakor ba ka sorkar India ka thmu ban wanrah ha ngi suki pa suki khlem ka jingsngewthuh jong ngi. Ha kawei ka sngi ynda ngi la peit kyndit bynriew, ngi ba ka ri la jong la dap da ki poiwir, ki lyngkien, ki briew ba nabar suda ba la dap ïa ka ri jong ngi. Hynrei ngi kum ka jaitbynriew hap ban kheiñ ba nyngkong nga dei shuwa u Khasi, hadien nga sa dei u jait niam aïu aïu katba ngi don hangne pyrthei. Hynrei kaba nyngkong ka long ba ngi nyngkong ngi dei shuwa u Khasi. Lada ngi la ailad ba ka niam ngan long shuwa ha khmat ba kan pynpait ïa ngi kum ka jaitbynriew, hangta don u dak jingkylli, u dak mynsaw ba ma haduh katta katta ïa ngi kum ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Kum ban shu kdew ba kane ka sngi ka dei ruh ka sngi ba ka jylla Meghalaya ka rakhe ïa ka jingdap 157 snem ka jingkhlad noh jong u khlawait ka Ri Lum Jaiñtia uba la ïap ha u dieng phasi ka sorkar phareng ha u snem 1862, bad paw bha na ki kyntien kiba u la kren shuwa ban phasi ïa u, lada ka khlieh jong nga ka phai sha ka liang mihngi, ka ri kan laitluid hapoh 100 snem, hynrei lada ka khlieh jong nga ka phai sha ka liang sepngi, ka ri kan sah long mraw shi junom. Kine ki kyntien ki la urlong bad ka ri India ka la ïoh laitluid na ka jingsiar ki dohlieh ha u snem 1947. Samla shi kyntien ngan thuh ngan tang shaphang kaba la jia ban sahnam ki khana tang. Khlawait ka ri shisha u nongthaw la sei. kyrpang. Na ki kher ki mer ka ri, sawdong ka myntdu myntang. U Kiang Nangbah ki ong u samla ba don burom, ba don ka sap ka phong, ba im ha niam ha rukom. Samla tip briew tip Blei, uba tip la kur la kha, u pan ka hukum Blei, la ka ri ba un ïada. O Kiang Nangbah, Kiang Nangbah u rang ïada. Haba sorkar nongwei ka la khreh ka pynap shrip, thombor lehbor jyndei sharak rit ka ri ki lep. U Kiang Mardor u mih, u ïawer u ïakyrsiew, man i la ka u kri ban ïada la jaitbynriew.